Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Executive Committee jong Giant Hills Autonomous District Council JHADC ha ka dorba liur beshisngi jong council ha ka arpotrik unai tung arja arpenrio kala Pyntip bakat hadu mentai ki don chispa prab khundai tali ki Trok bat chispa iwe ngut ki nong shalan ni transporter ki bla yo ek trading license na ka council ya ka ni lapen pau do executive member pet ek Tnat trade uba Jesse Suyam habat jubab ek jinkali belawan ra do MDC Kawar Central uba jam shaprang potam uba Jesse uloang bakat kum ke jingyo lum jingtip jong ka council kidan hadu chispa prab khundai tali ki Trok bat chispa iwengut ki transporter ki bla yo ek trading license bat ki batrai kam hapo ki jaka ki bahab ha ka jing sanshar jong Giant Hills Autonomous District Council u executive member ula batairu baka council ka aya ki ni ki trading license tang ya ki Trok ki pindan kam ha ki kam balong try da ki try muluk but day na ka bantai ki weipat ki jaj kam kamai ni ki kam khaye kung kan kajing pilih ke balong kong ba kajing pilih ban tip ya kajing don jong kini ki commercial trucks ki balong try da ki non drivers ni siam muna ba kajwa balong ba ki don ro shispa prap kundai tuli kini ki truck commercial trucks balong try da ki non drivers but inspection ko kadang yai angka bamut ba lagi kispa prap kundai da se ki nang bon susu ki ba ki inspection kan salam sing ko ban yo jing sha hang ne kaya kada balap long ba aduk sispa prap kundai bakkan tambo ya kene bagi neki commercial trucks kini akan wanrung ko usam jong ka council akan kaya ira kai peteng jiki kamu do MD cista ka ini kamu do ne kini kini ko sedang wholesale ka him dara Memang itu, mereka pun ke dipagi likmi ini sendiri macam, walaupun mereka Trok kiri di mana. Nak kalian yang council ang gamot, katahu warok tak nak kibrubi yang ihi, yang wawanrat yang kini di Trok yang wanabat, tampar katan. Sekali wan kajing kalian na, kau itu awan kajing kajing itu berkajing don jeng kini di transporters. Mo kakan jong kini ki beriu ki barabar ki operate ya ki transportation ki ko jong council ban ngila ban siam ba ki don hadu shispa waitly ki non tribal transporters then ngakwa ya kaban smutku na kalian jong council ki ki sinjam ki bagi kila siam ka jing dei bat ka jing lap ya ka hadu shispa waitly kini ki non tribal transporters Ini hanya dia yang report Kami orang ada kata, ini M5, ini dapat dan ini jumlah QM ini orang nangkan ini, ada tempoh ada sah, kenapa? Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya